Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Hakapor bakadon ka Jinyele Hill State. Banyo yala ka jong ka jilla ka Bapura. La ai jing hikai ni ai training yiki volunteers ki balong kum ki shipai baki day ban penkre yala de. Balada ka ktin baki yakren bat ka Sarkar India kam saisa. Ki day ban penkre ban ya no da ka lenti jong ka jingnya snang. Yakani la pensngau de ki nong yele Hill State haka jingkran jong ki haka jingyalang penkub buram yaki. Kabala penlong da ka Sang Hill State People's Democratic Party kabala long minta ka sngi ha Anton Hall St. Anthony School Shillong. Na pedeng ki hinru phongut ki volunteers ki bala sha penkub buram ki bala ai jingkran ki long uba Edstali Linkoy uba na Seedle Nongston uba Thingdar Lingdo uba na Nongston bat uba Dennis Linkoy uba na Mau Kerwan. Hakani ke jingelang kila don bongut kinong kren kiba kintop yo Presiden Barangba jong ka HSPDP ubalalong kumukongsan uba KP Pangyang nang tadi ki arngut ki MLA uba Renington Lingdo Tongkhar bat uba Samlin Malngyang uba Witing Mausor MLA Barim bat kiwei pan. Uba Witing Mausor ulapan ken mau ye kijingnya linti jong ki volunteers hakapor ke jingile Hill State kabasdang nado ka pratarik ubna yayong khat khandai spa henre pupra ter hado bakut jong usnem khat khandai spa hanyo pho tat hado bak menteri rangba do kari India ke Indira Gandhi hakatai kapor kahapban penbenano ye ke jilla Bapura ye ke Meghalaya namar balada kampen benaru kala itu bahkan mi kejingnya ki kabajur kabala ban poi sya kejingnya snam. Uba Thingdar ha kejing kerenjong ula kentu yiki seng bahalang banya snok tilang bat ka seng HSPDP namar ba ki babon ki mat ki ba ki seng bahalang ki yakhi kila dei lepa ki mat jong ka HSPDP la kalong ha upod usam ka yo kam yo jam ki samla bat ki wei pat ki mat. Ula ong bakalong ke badan kam ban yekhi ne ya perta hasurok ru henrei ban wanra ye ka sensar khadar ka bakhuj ha ke jilla dan kamru ban don ka snat ha ka san perthai namar khlem ka bor sensar ka long ka ba e ban wanra jingkla. Uba Renington ha ka jingkren jong ula ong bakumu wei ni gidkhot jong ka high level committee ka bapet ye ka jing penkre ban rakhe ye ka jing dap san postnam un kren ha ka sarkar bahagas ngi rakhe san postnam jong ka jilla ka sarkar ka dairu ban penkup burom kerpang ye ki tei ki nongyele Hill State ki baka seng HSPDP ki la penkup burom menta ka sngi bahkan long ka jingyai kinma burom ye ka jinglen lade bat ka jing pha jong ki yala ka jong ka jing em naga benta ban yo yala ka jong ka jilla ka Bapura. Hakatai ka jingelang la penpo penping na ki sur jingruai, ki sur pawar, na ki samla, bala pensyong shitru, shwaban sedang ka jingelang, na ka jing pedyang snobha, na ka kinhon tem, ka brass band, na ka Office of Commandant Civil Defense. Ngan suya tu lengkot, baka jingele, balai bangi yele, ya kena Hill State, na maru uba hoping ulasakan jatno haki APSLC. Kini ki APSLC ru ki dang deki ju ibri unri cukla tanga kerteng. Te ba hoping hakak tapor udehi u APSLC kumtu kumangil yos ngeu mene nau babu mausor kumtu kalong hi kumtu. Te hakata kapor layalam ki jong babak kum ki volunteer in tip hakatapor nrei chem la kem e nrei ka kat hadu ba layalam sakini jongba mesak kini jongba bajibon karkungor klem pat kem nrei la kem haya kacispar pengut kem hakapor bangi karau ya district council tendala kem kumto ndala yai dawa si dawa nrei ni klem dayo ya kata Hill State
Nyimban se bangiyo daki nong hikai ki bangila haban sa training ru. Nila sa training hakitier bangenye kuno sundon. Ngangala de we basa hikai hangta. Te ngamdon jing tinge namar ngala sa hikai. Lada kakmiuk pa ki percaya kena kemon kebangang ayat ngalaban le ki. Kata kajing pensmai hakatapor yang ide entah. Ngaya tui kajing sam de mengalam ler. Te nang taden nda kumtu kumangi ngau menei kajing pule jong u babu mene kalong hi kumtu. Te ngam kuaban penjrong ngan supoi no sakabakut. Ngina nong ston ngidon laki Charman laki sekretari laki treasurer hapo jong ke area unit na bentak state fighter. But nganga dewe no sekretari jong ka state fighter. But sisin tibnai ni sat penlong meeting. Ndala jande ke election what are sin license tibnai rungi penlong. But ya kini ki volunteer ngibu iki kum ki advisor ki kan basar halaki dong kitong halaki kisnong. Nomor katangi kamroya kapor election. Rengas ngau benai jing mutala da kamdon kanono jing kela ngina kasnong berkadong jongi lai persen ngila benai. Ya kabut. Na kasnong jongi. Ngidon artli ki polling station bat ngidon nyau spatli tunuming te sa ken sa kibut kin katno kipoi. Te ngakularu hang neba lada kamdon kano kejingkela na kinong yalam lai pawangan ayu kandidat. Bat sisen mengakular dai mengakular tangkak tin re da kajing singu to yala kadong yala ka polling station. Ni don artli ki polling station hapo ka chunong jongi. Te haka lakem yangi haka katwe tarik ars nem nyopeu bat la plat yangi haka chipeu tarik april jong nem nyopeu tang san peu nyosni ndangile hapo patok hakau hati kalong kumbaset hapo ying kaju ki don la ki palong ki ai individual ki jing bamru kita ai jing bam ya ki jing bam we utin pawa sitin kakila na makon je hangta kamut ba hapor disa kelanda makon ni uruti sabam ilemta bat hadin nang taru ndang ilarong mangi hapo patok kidon kidon ini naka kidon kilusai tang supoi mangi hapo patok kilusai kisaliu pelayani kiong hanangile kendu sipara kiong kumta tena marata ni ki bombam yotomakon ni aino iki misokin ta ki te kini ki misoru apor bangimi nakawati marawaya tutupia dasni kia pentan ni don lifespan ringut kentobat na boy tersat barong ni don lifespan ringut te hasilong sa set nri pengut nri benai artat te plus ken lifespan ringut bat nri pengut ha kibaca set nri benai te labun na kini kibalayap kilapoi nyau pengut na kini lifespan ringut kibayap lapoi nyau pengut nang tasa ken mapi kano kibadang im ngangaya jeng kenyi kini na marangalaya to ya pimneba ni satlum meeting sisen tibnai baro mana kisnong te nalalu meeting ni klik nya chnong jong pi kini ki katkum kalis
la mano balayap mano dang im. Kalis jongi kade kane ngilai kupiru haka kane ka parti bat kila penrunga sobinir kani. Ten relada mano ki badang kwa ya kane kalis ngeu ba photostat ya nengan ai ban photostat. Nrengas ngeu ban kentu ya baro ki para volunteer lada pis ngeu ya habjung mut kumale mangi ngeu ba dalum meeting sisin sebenai. Ba pinyo ikajing ya ik para lok para jor para volunteer bat sa sena kum taking ma pinang long charman ma pilong secretary pilong treasurer kum ta terter nang ta naratung kum ta yakinong kitkam pilayo ru yaka jing aingu ru pila banyo te ngamdon nga tangkini kentin pelengkot nga sngeu banong imslem ko etes PDP namar etes Meghalaya kabamut hima kilo kari kijakot te ngipamnya ka ILP ka sorkar India nga tarai kinyawa ya kijakot et penslem rum lele nga tarai kamut enta lada kamlong kumta kala day banay ay sikata. Tetang kini ki kentin ki belengkot ngas ngeu banay kublay pilang baro kublay sibun kublay si hajarngu. Ngan num kran isu kran bait tas phang balai kami kana kanhon volunteer. Lami ki volunteer benel Hill State hak jingalam jong Hill State People Democratic Party. Hadin bakinong ila Hill State balalam khmat da ka APHLC. Bat kaseng EITU Eastern Indian Tribal Union hak jingla ka bajrong ko makhat saus na mi ay kalakut no hawnai jun yung snam khat khanai spa an repupra panyale na mabla pdiang ya kata ka autonomous state kabangi shawes ng amach sub state kamun pakamdan ko board ban sensyar kamyo sensyar lut kadai kata ha ka baka prime minister rakandhi kala terwa yaki ya kata sub state ha ka jaka jong Hill State bagyo kalong natang steng. Dahil nakataka ki volunteer wala pankre daka Hill State daka kumtaru ki volunteer wala pankre daka pankre yala Hill State daka APHLC ru kalakut no. Namar habaka seng kala sange kala pedeng kata ki volunteer ru kilakut no. Kaseng volunteer batamai ka kanhun thamai volunteer ka dai hapo ka jeng panya jong Hill State People Democratic Party ka dai ka volunteer wings ngidon hi kaseng tabang idai ki volunteer wings kamut bahaka nagajuk pemantan ki dai spy mo ki dai spy bat ka dai kal urlong ha ka 4 Oktober khat knas pan rupra lami kanhun volunteer bomtra ya kataka sub state ha ka jingalam jong ka HSPDP bagi orang Hill State People Democratic Party. Kaya kakam bagi na gila. Anam kran show iya kan ngatai na do basdang do bakut na kran bagi kakam ka bagi la kini volunteer. Kitray da kajing pha bat pha da kaseng HSPDP. Hakanong rim ka basya bah. Katakalong ban penyo ka hok bagi jingkwa ki pa nyong song snong jong ka United Khasi Janti Hills Karo Hills District Council. Siya kajala bapura. Lada omyo da ketin ka thali lapan kre ru bani snam. Lapas tu siya ya kata siya baro bat lapan kre iki training camp hakaleng ki jaka bat ki jeng simbenta kalong ka babon bah wat ka basit ka basingan. Man baki late ai training kisnong baro ki pedang sabha. Ngalalong wen ki basya training ka boong wen rang ba mene ngalalong ruwe ni balik ay training. Kata kada ispun kre. Hapdang jang jingala persya ya kata sub state kini ki volunteer kila simla ka jang kam. Banyai kemalaptha ya ki dakinong yalam. I kumba kalong kum kituk sipai ki jang Napoleon ki baong. There's no reason why but there's to do and die. Kata kada jing perkhat jang volunteer hak to kapor. Dan kaman kelibalai ngele today ban yap
lada kapor kasya ingi ban lai kum taru banyap den kata kadau kan ka la penlong yangi banyak hi yang kena kam bat banyale hadu banayo ya kata ka state bapura ka jingmi nang kata ka jing i ka jingmi nang kata ka dai namar ka jing i ya kari lajang mar jaj banreu kumtai la syasat patok amdai ta silong kumala kren lagi na yalam makmat benem amdai ta silong ndrai syadu syakauti kadang ki jing ong ha ka jingale banyo lerapan dau hati ndai la dan ai do kun blang ru long la kalong ngamtip ngiyos ngon mi ta ka jing kren ladang ipan do hati don boyu senior officer jong ngam syadang trei ong bating government habang ipan do hati tu ai kun blang ru long te kalong kumta ki bas ngodai kilale buat ki pidang ka sub state pan da ka state yo da ka state ru biang la ka biang Martai volunteer health state kim pediang ya kata nama state la kata sub state kat bagi parlok volunteer kidang dan apa patok makipat lakakam kilanang le kata kalong ka artrik april jong asnem khat khanais pa nyopau kilami wata pedeng kejing perkeng yung gibor pahara kibalyo banjeng lain arliang surok kumaong ibabu witing manne nadu kejaka hier helikopter hadu kejaka baka prime minister rakanti kawan ban ai kata ban pli kata sub state hakan kejing pli ka sub state kimi kisur sawa arsur nga yu ibu kadon kaninga siyo ikarikot ringi don ko hoti tingli banasa ai na yo ikarikot kadon kejing sawa arsur kawe kasur ka bakham tolot ka perta long live Meghalaya Sindbad down with Hill State kawai pat kasur ka babon pa habar arliang surok bat kilamayong rengkan kalama jong ka HSPDP ka kawai habar arliang surok bat kini kila perta we won Hill State down with Meghalaya no Hill State no rest no Hill State direct action kada kita kejing perta bagi pajak ki perta ngidang don sekahoti ban syasat petok kumta hang deng ilap ya kita ba pedang ya ki kun belang harja ka jong hati bat ki bom tre ya kata handrei ki badawa baik ya kejing sisa kata kalong ka Hill State harjing imbreu ngidon sibon kijing duna ndrei kane kijing duna ba pedang sub state kala dai kijing duna ka palat liam na kalian gi volunteer gi bala syasat patok ngimtip su jayu hakatos ngi kijing perkhat bala set yangi kamut omdan su bapersa ndai don de ki hajar bat ki pau hajar ki bamla ban poisuru ki badu kali ngangu yu blai bagi lama jong ki lama yong ki ker arliang surok jing perta don ki bayo rung siapa kuma ars pangut ai ndai kini kila jai klempen kelumar nomor laptha yaki banle kumta nempen kelumar kajingker pat jonga kum weni volunteer bala syasat along san penyosngi syakahoti kalong ladakan ke jingkren jonga kabaklal ne penmong yano sanghamah ya ka lada ka jingkren jonga ke penmong maaf ya nga naman nga keren nya kijing sisa kijing kerpan jong nga kalong tungin pet ya kijing sisa baro hakikam jongi kalong na em kaba sisa kata kijing le jongi ban penyo ya ka state ka bapura ngimtre ya ka sub state Kukun kapri uhnyo trep tu yang banyatali ban pene pensa ya la dus turniti la hajnong la jong ne hajnong jong kiwi jinglong ten rai kasi sha perthei lei saki Kukun kapri uhnyo trep tu yang banyatali ban pene pensa ya la dus turniti la hajnong la jong ne hajnong jong kiwi jinglong ten rai kasi sha perthei lei saki Hoi, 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 hoi,
jong ni kan nim slam Kajing kublai ke bakat pang kalong ya pi ki volunteers, ki Hill State volunteers, ki badai ki klawat jong kari jong kajat benreu. Hakaba pila ya le ban penyo ya ka state ke Papua ya ka state Meghalaya. Ngadas kau sarong ban yo I ya pi, ba pidang ya im katne, ba pidang ya don katne haduk mentah. Bat lara pi persyang ban keng ban nyo. Ka ka jingker ku, ka bainong ka bapiyo. Ha kata ka jing yakon jong pi, ban yale, ban dawah, ban yo ka state ka bapura. Ko kilong kpa ba nyakwa ban ong pi, ublay ulakar ku kerpang ya pi. Ulakar ku kerpang man pensa ya ka nam ya ka burom jong pi. Bat kam tam lei ban ai ya pi, kamet ka bakot ka bakya. Ai ngo yo blay trekan rat ban yo I. Hakaba piato, hakabai ba ek yang hangne, banyato kana, ya kita ki paus nam mensyua. Nga perkat kebanganang pet ya I tiak dang iklan, nga mudur imei ipa jonga dang yalang samlah kita kipor. Nga perkat syuawan kayangi, pilalong kindong yalam, pilalong ki leaders. Kaba pelapa de kalong, mentanda ya yang hangne, ngisngong ngilaya kajuk te na ya yang lang matpi. Layas ngong kajuk. Mangi kiba ompat san hakpo ka kemi hakata ka por hakaba pi pilalong ki nongelam pilalong ki klawat jong ka ribar ka jaj bereu kadau kalong namar ba ublei ula kerku kerpang pi ula kerpang pi ban ai ka met ka bakot ka bakya namar kata ngim don kam syuk bandang khonyok ngin dom kam syuk bandang khnyum bangim simyo ai ba phim simyo ai phim simyo kata ka buram kepada hok banyo kum ki nongyalam, kum ki volunteers. Pila yo namar ublay ula kerku, ula ai kemet ke bakoj bakya. Bat nakaliang ke parti HSPDP, ngiduai, banalor ba pinyo kemet ke bakoj bakya. Ai ublay terekanar un ai kajing suk mensim api. Ba pinyo ai kajing suk mensim jai. Hakikarta jong kajing long temen. Ba pinyo I kisngi ke babaha. Ladolong kamon jong blay, ba pinsuk pinsan, hak bagi kon ki kti jong pi, kin pensuk kin pensan ya pi, kin buram bat kin I ya pi, kata ka bangi kme lenti bat kin duai na keleng ka parti HSPDP. Ikwa banyo I, ba kajing pen kraw, kajing pen don buram ya pi, kan don naduk na yeng, haduk haka parti, bat hakisnong kitau, bat kam tame hakari bat kajaj benreu. Parlok bet ngakwa ban ong hapi bakaru kom perkhat jong ka parti HSPDP hakajing alam jong iba kepi pang yang mentah ngiladon kiru kom perkhat ki bathamai ru kata karu kom perkhat ka bathamai bar kata kalong bangila perkhat kumne bah kabayade ya ki isu jong ka jaj benreu hakaba baro si kata ngi kedup bet ban ong ki isu jong ka HSPDP namar ngi perkhat tang nakamta ka political keng nakamta ke jingi onong politik jongi henre hakaru kom perkhat batmai jongi mentangi ong em ki isu jong ka parti HSPDP ki dei ki isu jong ka jaj benreu ko kilok bae ngim kwa ban kedup ban ong ma ki dei tang ki isu jong ka HSPDP ka isu border ka jing jong ka border ha ka ba ka parti kalayai kran na ka por si ka por ngakwa ban ong ngepi bana ka parti hakaji elam nyo ba kepeng yang ong ba kane ai kan dei ka isu jong ka jaj benreu om dei tang ka parti HSPDP kaban yo ngau ya kajing sitom jong kajing pamla on penbet yo put usam hanai ai ka jaj benreu kan yo ngau ya kane kajing kibabon ba ki isu jong kajing tray back jong kajing tray hok ha ka kam sorkar ha kajing long nong yalam kibadai hok ba ka jaj benreu kandawa berkat sengau don kam om dei tangka parti HSPDP ka badon kam parlok be ha ka bede bat piki volunteers ngakwa ban ong ke kawai ka jing sisa bakat bangan ang perkhat ya piki kato kane phongot san phorungot ki balayo ban wan mentah kalong ka barit ya pi ladangi kedup ka dia ka burom jong pi bangin ong pi dei tangki volunteers jong ka HSPDP ngasngau kalong ka barit ya pi ladangin ong ba pidei tangki volunteer jong ka HSPDP ngasngau ngila penrit jubor ya pi
Ko ki volunteers ber kilok bae. Ngako pen pau hapi bana kaleng ka HSPP. Ngiburom ya pi ki badon haki wei ki political party ro. Ki don hang ne ngam tip lagi 1M tang baki banga tip syai pa mensua. Pi don haki wei ki political party. Pi long ki nong yalam ki balarkam haki wei ki political party. Pi dei ro ki volunteers ki bayala-yala ban yo eka state ka bapura. Ngiburom ngi respect ya pi. Bapidon haki political party ki bapher. Ko ki log bae bat ki volunteers. Ngakwa ban ong bahaka degas ngi ka mentah. Ngi kwa bapi pinam dei sho tang ki volunteers jong ka HSPDP. Handrai pindai ki volunteers jong ka jaj penreu. Tongin thap tina ka betagane. Pindai ki volunteers jong ka jaj penreu. Ai ka jaj penreu. Kasih jantia. Kan ito ya pi. Kan tip ya pi. Bapidai ki volunteers ki balaya lek ban penyo eka state ka bapura. Parlog bae ngakular hapi. Bakum uwei na ki member hakan ka high level committee jong ka jubilee ka bangin sarakhe. Nganra ekan ka agenda. Banterwa haka sorkar bangin pendon burom na kaleng ka sorkar yakine ki khlakawat jong ka jaj benreu. Ngan persang banra ekane haka sorkar haka bangan terwa ka committee bangin don ka wei na ki agenda ngam tip langala nem ban le ekata. Ngasukwa bani tu ipi kat bangarang syong hang ne. Ngala text message show chief minister ubarang don mairang haka bangala ong sorry ngala habban mi no na ketua meeting namar ngawan be ya kene meeting ban facilitate ban pendon buram ya ki volunteers ki balaya le ban penyo ekaster ke pura ka jubab ka bawla jubab chief minister uong very nice ba renek kata ka jubab ka bangalayo no chief minister haka bawla response ya ka message jonga haka bangala pa kat bangarang syong hang ne ngak mi lenti namar kata ko ki log ba ko ki volunteers ngan se keren ngan sara ekene ka sorkar rengkap ba samlin kum wei ne ki parlok amal ejo ka party nginra da ka pasuk kiai kane ba ren samlin ha ka bangin keren ha ka sorkar ba kambiang tang kajing pendon burom ka party HSPDP yakini ka volunteers ngi kmi lenti ba ka ri ba ka jaj benreu ba ngi kmi lenti ba ka state me khalaya kan ito ya pi kan pendon burom ya pi ba de hang tae ka bangin singohun kum kinongelam jong ka party ha ka ba ngin la ban ra e ka burom ba kraw ha ka ba philalong ka daw ba ban peniyo ya ka state ka bapura ha ka state ka jongi te kongsan bat khamtam ye phi gini ki ba phidon mentahang ne lais patam te saji sin nga thaida omdon ki lais patam omdon hill state movement kumbongi ba samantan se onom don ru ka girang don po asam le se te to gna yin thapti sa chi sin pat ya gini girang ba ngamla ban ong kerteng shuta ya gini ki bangi facilitate menta please mo ublain ker khu yepi baru khoi ngamla ban jer kerteng kito gi belajar kerteng hakalis yuma ex mo ki don lut hang tu bat ngidon hakane ka souvenir ngai ke jing khublai si kha badap sanpho laisnem jong ka party sa chi sin pat ka party ASPDP mata ka si glalong sanpho laisnem tengah thai ka bhangin pen i bangila rakhe ka si kha ngim don uke gro gidon ka facilitation program ya phingin ai sapti bakan dau ngiu ka party jong i sanpho laisnem sa chi sin ngin ya thapti please ya ka si kha mo to khublai shi bo ne ke jingkeli ka balingko de ka ma kwa ban bu hane ka long hato ya ki volunteers jongi lais patam ringkat bar ki organizer ki jongi ki bada ki hajar ki ba wei ne ki nong thokot ba ponam ubadai u khot jong ke HSPDP ba menshwa ba LG Sulai former CM jongi wong gumni ngan sukwa ban code ya gani ka jing tho ka ba ma phi philaya tip ha kim ki volunteers rei unong tho ong kum ni ka wai ni ki sngi ki ba krautam ha ka jingile hill state ka dai ha ka arterik april kat khnai spa nyo pho namar ka dai ka sngi bala penyong ngan ya ki arliang surok jong ka lenti ya jong ka prime minister ban brom
Kabalawan here asut. Nakajaka here helicopter. Opar Shillong. Shah Raj Bhavan. Nangta Shadu Garrison Ground. Shillong. Ban kren. Ya ka jingelang pajba. Kabaya snow. Bat ka jingpeli inauguration. Ya ka Meghalaya Autonomous State. Kabala presya bat kwe penpau da kabara iki lamayong. Ki badon, ki volunteers, ki badang bu tengkai, ya kita ki lamayong hadu mentakasengi. Te hagani kapor ngakwa ban khot yoba. Yai made lengkoi, ubadang don ngathai kamde ka lamayong, udon ka uniform, kabaki don hapatok sumhawan ban peni pajba. Pidonam ngan kerpat yai ba inwan syakmat. You don't go, you know? How I weigh you mouthpiece, but in I can get. Synchron. How I weigh you mic piece, please. Tong niya pa, namala tho hagan ka kot mo, but don't ru gibadang riya ka lamayong. Temtaw don volunteers jongi, ubadang riya ka uniform. In batay may ikan diat. I could play your president. Keren macam tu dia tu. Keren baik fimo. Ya tu. Could play Sarman Sabla. Tu. Ti am dah keren pun tin ke ai ke bedon kam ke baya day ber ka parti mo na mar kel pansai ke orang ba. Nga day way u volunteer. Unong don rengkar bat imo hoping arpo arsenam. Usyat jauh mo hoping ngadang tia. Ukhoda le bamjano ngasakiban bamjano. Uma hoping uday chip organized. Hai. Haka FSLC. Hinlay baro nga yoi hagini pertay mo bay. Nga day way no gela Hill State. Ulat ngkraro kaju ujayaw umawkar u baro ki ong iday kirang ba nung yela Hill State. Nga jubab hakamubay. Piyala Hill State. Repichim yakato na mustet. Syaba ayaw mama hamendi patar haka konpren kapanengkong bakawan ka Indira Gandhi hang ni hamakalaya. Namaruang lai hajar ngut ilaya san kiri orang ba. Ha national dorbar hor mukar. Pipdiang nem ya kani kajing kerpat kajing to kajongi. Indira kong nganum pedang ngan sara swa haka kabinet hadeli. Kadai kajing ong kajong kakong Indira. Nanta wong pipdiang da pipdiang kong upibiling do kita kapor ulayeng. Panpatan yung uma hoping usim na kasuki uang menjur na menjur uang bibilang do uladay ito marambit karya ka prime minister yung kari India kabaya ka jubat ka himamalani yung kari bilat unang mo panteru na kasuki piyala kanya ka Hill State baro piyala Hill State ngakan mautang uway unong keren na wading do. Uwapor bangiyala ka Hill State. Daki knap, daki ralti, daki wad, daki sti. Banyo ya ka state ka papura. Habang iwan ka committee nang tay na office maulay orang hep kumbaklian itu ikong mene. Mina maulay orang hep banjam hasil yang jayaw usiat uway umabul naka ingko siu jogi mahoping meding klip sa chiminit wan sa kulam naka taki jong imahoping wot don tangkat din jong kunam namar balay laseng ya ka parti FSLC layahun baro nray da ka ba imamahoping idawa ya ka state ka papura namar ka ni ka sub state kadang long ki program baro kidang sa haka asam
Hakani kapor kamut bakani kadai kadak kabang alai kahing jong idang bu ya kani banum klet baki don hapatok bad ong ai bakani kas uniform kan saki bar kapasutanat kabi itu inga kalong wat ki polis aku tika por bai pong ya kani ki saliu mar ki itu baki me na jail kumuta unong yele ya ka Hill State Fighter kublai sibon dengan pelengkot te kublai sibon pilawan satang sikantin mo presiden hakabar rakyat pausan senam ya kami kala State hakapor yung iba hekek mong ship ngara ya kani ki inspektor bakilai klor pulit dikar kibu pisa marsi hajar lakum banlong ba kasopti yung Jisu kadang don hadu mentah Jerusalem kasopti volunteer jong ka HSPDP lakar ku de ki member mo yun ni lakar ku de ki la suit ki la shor ki member yun kam tam mo mahuping so isapti bagadai ka bai ai ka testimony mo ko mino lama sim either we win or we lose accept or not accept I am so happy. I am a happy man today. Baya ketu ke jing songjel jong pi nriu banai, lai banai, sanbusan singi, menda ke singi, shuaban rakhi agar poetik jong January, ya kas jingdap sanbusan ke state. Let my beloved state of Meghalaya today itself, mo recognize dari kantip. I baga judge benriu jongi, I baga state Meghalaya ke jongi. Kamdai bangi sibuk lebi jaga dor jung kino yalam jungi. Nginom la ban su ai facilitate kumni yak pi. Laringim don kat tauba. Yak ri baga cai benriu. Nagada gadau. Ngaso klan mandong bat ngaso shur mandong. Ba ai baga cai benriu jongi. Lara kimla ban itu obsidi de government of Meghalaya. Let my beloved people of Meghalaya know today kintip mandagasi ba pidai kinong yele ya ka state ka pura jong ka state Meghalaya ka jongi kublai puram ya thi ikpatan men jongi lajin in pila ai ti ban shan la wi kari jing e gun jan pisha ila mayong klara pimpin la sha set bin di ban yo jelamani Sing san berhenti la sing lama lai rong la kawe terhem mensi manyale manyada la jatuh riuan ban ekami HSPDP kita bajong kini yang bertola wejong HSPDP Bansuan hari Insan HSPDP HSPDP Kita bajongki Yang bertola wejongni HSPDP Bansuan hari Insan HSPDP
bajinjar minong yalam basatar Parlenti bagisan dorong dimbang yong jingsung Hapaju kalasu Dekam rapi basuhar Yong jingsung katenjai tumal biang syajeng jenjar Ayungin le na margari Beto bekol erdiri Wan belem hani Sashi sempakin wengki klau Sashi sempakin hiki mau Misalnya dikiri ukau jom HSPDP Barau HSPDP Kikam rajong fi Yai pertola wei jom ni HSPDP Barau HSPDP Ansman halari Imslam HSPDP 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 Kikam rajong fi Yai pertola wei jom ni HSPDP HSPDP Ansman halari Imslam HSPDP